Phi ïeng marwei te Bah Ardent. Nga isynei ïa phi. Bad nga ong mynta ngan ai ïa phi ka kti kamon ka kti kadiang na ka bynta ban ai ka jingkmen, ban ai ka jingshngaiñ, ban ai ka jingkyrmen ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Nga ïeng hangne ha kaba nyngkong eh, nga sngewbha ban ai nguh ïa U Trai Nongpynim, U Blei Nongbuh Nongthaw, bad ki paralok kiba ïeit kiba don ha kane ka lympung, kiba la wan na ki kyndong sawdong jong kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Nga ïeng hangne ban pynkynmaw ïa ngi kane kawei ka jingshisha. U Blei uba long Nongbuh Nongthaw u ong kumno? Shah ban kren ban sot na ka ktien ka jong U Blei ruh. U Syiem David u ong ha ka Jingrwai Salm kaba 8, u ong, u briew u long aïu ba me kynmaw ïa u, bad u khun u briew ba me wan khmih ïa u? Me la pynlong ïa u tang khyndiat khampoh ban ïa U Blei, bad me la buh ha u ban ïoh ïa ka jingsynshar halor ki kam ki kti jong me baroh. Kumta ki paralok ba ïeit, ngi sngewthuh ba ma ngi ki briew ngi long ki jingthaw kiba kordor ki jong U Blei. Bad dei U Blei uba la buh beit buh ryntih ha kaba ïadei bad ka synshar khadar. Dei U Blei uba la pynkup pynsleh ïa ki briew ban long ki nongsynshar. Bad sngewtynnat haba pyrkhat ïa kine ki jingshisha. Ngi ïeng hangne ha kane ka por, nga ïeng ha kane ka por kum uwei na ki nongïalam jong kane ka Voice of the People Party. Long ruh u nonghikai hapoh skul Bah NEHU. Bym pat ju don bynta mynno mynno ha kane ka kam saiñ pyrthei. Hynrei ha ka jingïaid lynti ka jong nga, bad haba nga ïohi ïa ka jinglong jingman jong kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, kaba nga ju ong ym don kum kane ka ri ka jong ngi. Ngi kat shaba ngi phai, ki jingitynnad, ki jingpynwandur ki jong U Blei ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, ka spah mariang, ka spah hapoh khyndew, ym don kum ka ri ka jong ngi. Ka jaitbynriew tip briew tip Blei, ka jaitbynriew kaba tip ïa ka hok, ka jaitbynriew kaba ngi ju tip tang ïa ka shi kyntien. Hynrei a ko ki paralok ba ïeit, 50 tylli ki snem ngi la ïaid. Kaei kaba la jia ïa kane ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi? Ka pang ka mynsiem. Ka khia ba ngi ïohi ïa kane ka jinglong jingman hadien 50 snem, ba ka jylla ka jong ngi, ka jaitbynriew ka jong ngi, ka la nang hiar, nang hiar na ki kyrdan kiba shalor sha ka kyrdan kaba shatrai, shatrai bad kham shatrai. Ko ki paidbah, da kata ka mynsiem kaba sngewkhia, ha ka jingïashem ka jingïakynduh jong nga bad Bah Ardent, ba nga la ïathuh la bun tylli ki snem, dei u snem 2020, 21, ngan ïaid ïa kane kawei ka lynti kum u nonghikai ban saiñdur ïa ki khun samla jong ngi. Bad nga sngewkmen kren ïa ki jingshisha. Bad dei ha kine ki snem, ar snem ba la dep, nga ong Bah Ardent, mynta ka kynti ngan ai ïa phi ka kti kamon ka kti kadiang. Nga sngewsot ban isynei ïa phi ba phi ïeng, phi leit kum uto u briew ha ri khlaw ban pyrta ïa ki jingshisha. Phi ïeit ïa ka jaitbynriew, hynrei kaei kaba jia ïa ka jaitbynriew? Phi ïeng marwei te Bah Ardent, nga isynei ïa phi. Bad nga ong mynta ngan ai ïa phi ka kti kamon ka kti kadiang na ka bynta ban ai ka jingkmen, ban ai ka jingshngaiñ, ban ai ka jingkyrmen ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Bad nga sngewkmen ban ïohi ïa phi ki paidbah, kum ka party ngim don ka rupa ka ksiar ban ai, hynrei ka jingwan ka jong phi, nga ong ïa phi, ka long ka jingnoh synñiang ka jong phi sha ka party ka jong ngi, ka jingnoh synñiang ka jong phi sha ka lawei jong ka ri bad ka jaitbynriew. Ka dei ne kam dei paidbah? Khublei shibun ko ki paidbah ïa kane ka mynsiem ka jingsngewkhia kaba phi don ïa ki khun bad ki ksiew ka jong phi, kaba ngi kum ka party haba ngi mih shakhmat ngi ïeng ha ki katto katne ki nongrim ban pynim pat, ban pynbha pat, bad ban pynkylla dur ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ngin ym lah da ka bor ka jong ngi. Hynrei kiba nga kwah ban pyrshah sha phi ki paidbah lyngkot lyngkot.